Mynta nga don hangne hadien ba ngi la ïoh ban form ïa kane ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Mawsynram Block. Kumwei na ki rangbah shnong jong kane ka thaiñ Mawsynram bad nga sah hangthie ha border kaba hap hapoh Dangar Balat bad nga dei u rangbah shnong jong ka shnong Dangar Dombah. Te kum rangbah, kumwei na ki riew rangbah hapoh ka thaiñ, kaei ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi, khamtam ha kane ka thaiñ ka jong ngi, ngi ïohi bynta kaba kongsan eh ka dei halor ka surok. Ngi ïohi ba kane ka surok ka jong ngi, kumba ngi ïohi ha ki kot khubor, ka long ka surok ba la rim eh lada ngi ïanujor bad kiwei pat ki surok ha ki thaiñ. Te hynrei nalor ba ka long ka surok ba la rim, ïohi ba ka long ruh ka surok ba la jot.